long kat bolong nga job ne nga rem nga nung phaiden nama kani de ka mission jonga ka kam politics kam de ka football match hapdeng jonga Brazil but Argentina lane ka football match agar cricket match hapdeng ka India but Pakistan ka de ka kam ba pi hap sim serious ba ka kam sign perthai kam de ka kam le kai kini ki jingkran ki jong pi ki jing tho ki jong pi hatu ka kdo ba lada ka wan ke railway ru hadu aslong kan biang thai kum ba thmu sarkar pedeng nganum thok namar phi ka nga kwa banwara ka jingmu jing perkhat ka bathmai mentangin debat perkhat tang ya ka good strain namar lada ka wan kan wara bon jing motai namang UI ki highway jongi ka sarkar kamla ban songshit kamla ban le tangi kam tamasa ka jingli ka wan haba phi ki de ka state ka ba duk lane ka de nomor lai len lemar arna try do phila mo ban penlut ya ka pisah ha ka jing songshit Kublai parlang ni pedang sengopai pi sha kani ka program ke jongi kata ka one-on-one interview lani kata ka jia kran markman bat kirio paukmat jong ke jela. Bat menta ka sengi ye don bat ngi I professor Lakhon Kama I bade u professor ha department of biochemistry nehu. Bat kuma pitip hidang shen ila penbenai ka rai ka jongi be nyakun ya ka election MP kata shaluk sabha parliament. Tingye don hang ni bet I ban kli hindak gijing kli bat ka eka pelong ye I ban join dan punya soil di bad ka sanhima sima. Ikubli shibun professor gijing kloy gijong pi banyak shimenta hagani program gijong ni. Tika jingkli bani kong eng awak ban kli pi mo. Ite boro ba pidon ka career ka belong successful mo hagani ka lan hapok nehu. Tika pare wa pelong ye pi ba pin join politics. Kuli shibun iban ningkong happy Valentine's Day. Badiki paj baru happy Valentine's Day. Kata ka jingkli ngatrai ka de ka jingkli ka ba kongsan ka badon kamba kamde banga shurai kerki ngatrai bonsin nga la ban ba haki interview ki ba debro haki channel jongaro ba kani ka jing bujing perkha jonga ka bala don la bun snem harai lese kapat biang kapor lese ngapat sngo biang lani lese padon ka jing pasio na ka mesim jonga ba ngadeban her madan hanre hakane ga kenti hoi nga de no hikai jong kanihu arfo arsnem ngala de hikai ngadang don kumbasa arfo snemi e bangan tre hanre ngayu I baka habanga ya phai ka chobanga phai ngayu I ka jingduna ka babon ka jing bitar jongi khamtam ko muno hikai namar bon sen habanga sngo nga pet keleng saudong jong ka jela jongi ngayu I ba la bon than ki jingduna hado banga musngo nangshu banthia bon sen nga kendit hado ki bahing masem ki la linggo balai kumne aba biang ka kam ka jam harai ka jing thia jing dam kam biang hanai ka wan takara kata ka jing sngo jonga bon sen nga perlong haki artikel jonga banga se tho borobor haki mat ba phang ba pher nde tangita ka der tar banga por banga dang tre kumu program coordinator jonga NSS cell nado arjar khatlai hado arjar khat khandai ngila tre bon jet ki kamling ba ka NSS cell jungi hani ho banga yalam khmat man bangi let ngile shakishno ngayu I ki jing tharang jongki ngayu I ba lingba ki ne ki development bangi wara khindiat hare mde ka ba he hare ngayu I ka jing kemen haki dur khmat jongki pajba kapan I ba lada ngi la banwara kum kata ka development jaka jing tre hok jongi kapan long enga ba let's say imat ublei uprasio imat enga banga sngo ba wang hakne ka kanti pidiban yeng ngamde banga panihap bat kano go party lare bat unu no candidate ka timing jonga ngamla ban ong banga panihap timing bat no ka shong hanga ka mon jonga bat ka jing pasio jonga ngange namar man gi ubrei nga try ngi don ublei jongi ba usai pasio yengi hakno ka por ke ka kampidiban le hakne ka kanti nga sngo kala de enga bangan yeng bangan her ramadan ngan ai ka nongrim jonga ha ka nongrim banga yeng ka vision jonga ka debit ba hakine le se ki chpho arpho arsan lai pho snem nang ni sakmat ni deben yo banwara kata ka roi ka par khamtam hagi thain nong kono bangin ya ra lang shaki du kajo namar hebo mentangi don hang ni ngi kwa ya ki bara hakajo ka level playing field ko mangisi ang ten pareng takadaw ngala raikut long kat bolong ngam mda salia ba ngayeng kumu candidate independent namar nga ngech skamba don kam ban klanya ka kechat lajong namar hawangi pha tang u weu MP shapo ka parliament ni don kam hi u breu bala ban yeng halaki kejat hang ne hapo snong hathau lada ngala ban yeng halaki kejat hang ne ngatip lada nga poisa ka parliament
ngala ban yeng banda ya ka hok ban sawa ya ka sur jong ki pai ba jong nagne ka jela jong khamtam ni ki nyote district nabar ngi i hakini ki por ba bon ki jingma ikumba ki jingma badang up nga ngait skemba ladangi ki samla rangba ladangi mon shakmat kene ka jing thali ngim la ban pandap nga ngait skemba lada upai ba ai ka jing kersan nga thrai haki por banwan ngila ban warna sisa kata ka jing pandap ikini ki jaka bathali nabar ngim don su unong elam uba pet jingai ngi bon gi nong elam ba su pen song shit hanre ngim don uta nong elam ban perkhat jingai ngakwa berlong ka sur jong ki pat Meghalaya hapo ka parliament khamtam habang ang ka sur kadai khamtam ye debat ki khna samla namar bunsin nga ong panlong nga ka sur jong ki khna samla nama kari ka jala jong ki ka jala ka badang samla ki bon ki khna gi don hapo ka afrosan ne la afrosan snem harre ka ngila ne em ban penhuni ki jing don kam jong ki khamtam hakani ka por ba don kam e namar ka chobingi phai sedang le se nagani ka jing ya khing bai i hapo Manipur PUE ka jing ya penyabreu ka sarkar ka ba dehi ka sarkar ka ba dan hapdeng ka johi ka sarkar ba penya hapo ka jala jongki hanre ka jing ya shiliang yeki pajba ka ba ishar khaisho palat lese ka de na ka nakadaw kanyam ngimtip lese de nakadaw ka jinglong jing ya khun hapdeng ki reulum bat ki bamde reulum kumjo tapi pet kajing yo sngo keleng saudong menta khamtam hapo ka Assam lani ka Tripura baki mi kita ki jingkran ki gine ki tribal ki bela kalan niam kimdeshu banlong ki ST dangshan hapo Assam yo sngo ba gine ki school ba penya di ki balang ba pher kimdeshu ban bo kita ki dak ki shen jong ka balang jong ki ka pen iba ka jing thmu jong ka sarkar pedang lingba kini ki seng barit baria ba don lambat ki imat don kajing thmu ka ba sini don kajing thmu ba wanra kajing pher parajat benriu ngam kwa bangin ya don kum kata kajing sngo hapo ka jela jongi ni don kamban pen ya khun hapo ka parliament ni don kamban onge ki ba ka ri jongi ka deka secular democratic republic kumbala ai ka constitution yangi kala ai bangi la ban bod ya kono ka niam hanrai ka sarkar kamla ban ongi ngi phi bod ya kane ka niam lane bod ya ka te ka niam phi bam da kane phi phongkum gi ne gi jan hanrai nganget skemba dala ki mud ban penkala ya kata ka jinglong jing manjongi kum ko ngi long kin hap ra hi sepo parliament hapo parliament la ngim don ubre baklan ngim don ubre ba pen la ban ya tain ya hang to ba wat le kai bat ka constitution jingi namar ngala de ban bun sen haki forum ba pher ba ka constitution jingi ka te ka khomingi kum ka we ka ri namar habangi ya sign ka instrument of accession hakatu ka pon lingba home minister ba ningkong e jingi Sardar Vallabhbhai Patel ula suthu e ka jing bon pa jong kane karib ki bon ki niam ki don bon ki ni ki culture ki don ki tin balai project ki don kar kambiram kam im kam pam kam di ki pher ba hanre ki ulayala ban warra ban ya lang kum kawai kari namar ngila ong bet nginya da ya ka hok jong pi ngila bo khna ki ka sarkar hapo ka constitution ka labo khna to ko ka drafting committee ya ka 6 schedule namar kong hapo ka 6 schedule ki riti ki dustur ka sensar khada jong ngila banda hanre hakni ki porba ang yat manta i kumba don ka jingma i kumba ka jong don ka jing sir takadang ong lada pimpa e we ubre ubaslur nga ong ban ma ya kata nga borobor ngala de kat no sen shu ngala de ma kata ong pipa be tang we ubre ula bende na kanu ka party ula bende independent kumbalong mga hanre pha yo breu bala shisha ban sawa ya ka surjong pi hapo ka parliament nga ngait skemba lada ki paj ba ki aya ka jingkershan nga kwa ban long uta ban wara ya ka sa ban sawa ya ka surjong ka Meghalaya hapo ka parliament but banda ya ka hak jongi kum ki trasnong trai muluk lada wan kuno ka jingma ni hap nang namar habangi ong tainya mde bangin su tainya songshin don ka nga borobor nga ong nimde ban ya persya thala ya kanu ka ain lani kanu ka jinglong hanrei ni hapet ki ki mat pangila ban nge namat bonsen hakane ka federal system jongi ni don ka jing sothu apne ka center bat ka state ka center kamla ban shu impose ngi kat baka kwa ngi ka state du ka jo ngi hap perkhat sani bhai ke ingin pediang nga kwa ba ka haka jing thmu jonga ka ba jing thmu thmai banga nga ka jing warna ya ka Meghalaya ka ba thmai hakata ka Meghalaya ba thmai nga don kata ka jing thmu ba wei po wei u bre ba shong hak no ka snong un long
ula biang nadong shadong lada ngim yo ban wara ta jing mujung perkhat ka bathamai kata ka meghalaya bathamai ngim la ban thau nga don kam ban ya shakma de ka kam long kat bolong nga job ne nga rem nga nung phaiden nama ka ne de ka mission jonga lada kumuno hikai bala syamphang bala sang keleng ka parthai bala wan na ka ying ka baduk la de pen bhalut yala de nadong shadong lada kumanga ngamla ban trena pai ba ngasmosi ban ang ba le se ngim don shu kata ka jingkerman hapo ka jala jungi san pho ars nem ngilaya sakat nungin up bangin ya biang nadong shedong salansar man kisnong jungi ti pisngo ba bro shi kata nado bangla don MP pisngo ba ngingi don tang angut ki MP Garo Hills Tura and Shillong parliamentary seat ti henry yakini kisnam bra le ngi iba kala don ki jing ledra ikimat ki pair kum ka kani ka khasi Garo language lani kani ka ILP kum bakila ya dawa henry kum dala ki jing kran ki jong ki ha parliament ha pedeng jing ti san spa sop san ngot ki members kum dala ban thau prathai lani ban yo ek ta ka attention jong u speaker jong lampang jong ka yeng lani jong ki we khot jong ka yeng ha tu ka no phila ban pin tikna ba ka sur ka jong phi kan sawa jam kata ka jingkling athai ka deka jingkling ka ba biang ba pi kalong kum ne banra ikini ki mat ba phila jer mo kum ka jing itho ka tin khasi bat garo kum magila de adopt ha ka arja khat pra po ka assembly jungi kila de adopt ka resolution nang ta ka khasi author society ro kala ya chakamat kala don ka jing ya khi apo ka delhi hanrei le se ngimpat yo kata hoi ka ILP ru de ka we bun sin vi gini ki mat kum ka ILP lene gini ki jingya kene khapot bat ka Assam lene kini ka reservation policy tar kini ki belong sensitive ha ni don kam banya perkhat sani bangim di ban kren songset nga borobon ngong ka kam politics kam de ka football match hapdeng jong ka Brazil bat Argentina lene ka football match agar cricket match hapdeng ka India bat Pakistan ka de ka kam ba pi hapsim serious ba ka kam sign perthai kam de ka kam le kai nga borobon ngong ya kata number ladangi le songset kumbale kino ki kam ngathrangin pois takadang bun sin nga ong bale le se bangim pois kata ka thong me le se briu bara ya ka surjongi le se umnang ban batai ngam di ngala de ngam jer khating no mdi tanguni MP ngala judon MP ki bare ki ba munshwaru hanre ni ui ba let no we are le se bangala banjer kerteng le se ki kum PS ang ma le se ngilai i ba lala shisha ge hanre hadin ko tungim da yu issue kapni ba karkom keren jeng hapo ka parliament ka don ka manamar pi hobo berobor ngia don hapo parliament piap don ka kenja lobby piap don ki beri ki bakershan ka jing sngo jong pi mta lada pi nga bele bun sin nga kham ayu ya ka congress number hap munchuale ka don ka sarkar jong ka congress hapo ka sentar kumjong idon hapo ka jelaro ngiyo MP ru badai na ka seng congress handre ka jing kala kamwan handre ka gi jing dawa jong ki palarim wa kimwan kum ka ILP lek jinsha shong ba kibriu ki salia bania keren hanrei ngamtip dapi kli hok sisa nga ngamtip hado kan no kan long kan trekam dapi airu mudur nga shu ainuk sai phi kane ka state jongi ki habya kibriu na Guwahati kin lecha Silchar lane kin wan na Guwahati ki hable sha po Tripura ki hable sha Mizoram kum jo kin wan nang tai na border na umkyang ki habya rong mantakum kane ka state badon hapdeng ki states ki badon saudong jongka hado kan no pila ban pentre kameka kawan katakan tek narong ang pipa ka ba e ba ban perkhat number lada pi airu lese kan urlong ne am kan solve ne ya kata ka purpose ba pi kwa number lada pi pimla ban khai ka highway ya kono ka state leno ka ki kalibawan na ko ka state ko state ya ki national highway pimla ban khang pimla ban phang number kata de ka anyong ka ri jongi ba ka national highway pimla ban block hak no rokom tamun lada phi wanra kum kat takara phi hapi perkhat ba hak no ka liang ngi kwa ka ILP ka balong kum no ka ILP ka ba long shisha ka mantre kam ne le se ngi shubo tangga nam katanga kat takada ngong kini ki mat kimdi ki basuk kamni basuk namar ngilada de shisha ngi ka state ka balong sakendang do ba mdon balej bawan nangi ngila ban khang sebab ni shwa ban rong ki bril esing ila ban check handai ka state ka ba ya lingba bro koi ka lower Assam ka habia lingba ka ne ka namar la giret na ka rel se kim don kam handai da ki ya na sur ka khamjan nang ne kumjo kini ki Tripura bat Mizoram bat ter tika long ba nadu snam arjar ka pra bala menjur da ka yeng da bar thawai ka jala ka jongi ba
dra ka mat ILP hang te hapo parliament ti kalong ba sorry not parliament hapo ka sarkar kami ngasu thu ba piong kalong very sensitive kani ka issue ILP pat ngangai kani ka jinawa kam dei tangla du arah jar khat plan dei kisnam la lek kilo ong badan kam menyekran sani bha ni kamat halor kani kamat tina du arah jar khat pra hadu mentalong hadu kat nusna men kan tanya kan cimpor ngi benya keren lani ban kumta ken ban wan ra de ki pat ki an lani ki ban pen bhai ka jingkli bhabi bo ka jingkli ka ba ngathrai ngala sikli ala di haba ngi ong banya keren nama bun singa ui hang ni hapo jela jungi ki nong mi khmat lane nong yalam jongka state ki ele ban chu penjrong ya ka film Kim ju poi sakata ka thong banya keren ban pendap sendan. Pet kasti jongi na do 72 hadu menta ka border jongi bat ka Assam hadu menta 4 la bansol. Balai kawan ka jingkali namar ngitip ha center munsha don congress ha Meghalaya ro don congress ha Assam ro don congress. Menta apa center ngi don ka BJP ha Assam ngi don ka BJP ha Meghalaya ro ki dawa bade ka sarkar jongi ki don tang arngut ke mele ana ki dawa bade ka sarkar jongi ki ong ka double engine government jongki hanre kita ki jingkran imat kimlong serious kajing suthu janga ba kono kumat ba kishim kim poi sakata ka thong ban pendap no takadaw ya ka ILP le la de bet ka issue ka ba man ka election kan khim nang takan yap wan biang saka election MDC pini kan khim biang dep election last kap jar kumjo por MP election la neki election na mata legislative assembly jongi kapani ba lese uta ka sarkar ka bala dawaru kam krensha yo pat ba nganga kwa ba ka develong open ki develong ya khaka open forum ni debenya keren ben ka ILP ka long kumne phila ne em ban pedeng ka ngila ne em ban te la kam ya ka jingmut jongi nama ka jing wanra ya ka ILP ka deben ni ban te ban khum yekini ki barjala bawan hang ne hapo hanre hakne ka jok phila ne em ban le kumta hakne ka jok phila ban imetang hijat arjat laijat lese ne phihap pen yar ka jing mujing perkhan namar berubur ngau briu bosneo namar pi kani de ka ri jongi ka de ka ri ka ba yono nong song jong kani ka ri phimla ban khang ban le ban wan ha kanu ka chaka kumbangi le chagawa kat bomon ngi thetiket ngi song plane ngi song tre ngi lapoi kumjo kitur gidon ka hak hanre ka ngidon ka sik schedule ba ayangi bangi deban dial de ka jingda pade kam song hak tu gi mde ba kini ki bre ba nabar kin shimlo di ki jaga jungi kata don kam ban soto ba namar lada wan ki bre nabar kin sa shino ningkong ka jingli kawan kim la ban le sa gi khlau jungi kim la ban le sa gi jaga puta jungi kile sa shino namar dan tamu ka don kamban pan klan ba kumnong in pej ba ki barjala la ki wan ki sa shino namar ngi tip ka chaka hang ni ngi bat be mengi ki reshimen lane le se don ki chaka sarkar larangi penyor bhangi new iba don kum kata ka jing kluni ki jaka jongi lese negi negi bre hande ngi su so kum balong shiwe ki jala ki bre ki wan namar ki wat kam wat jam don kamban pen klan ki an ki kanu jongi hang ne hapo jala kum ka Meghalaya Resident Safety Act kato 2016 hai hadu kanu kira penteri kam ngatip hang to don kamat ba man gi yeng ba don ki nong song wai pi hab register ha ka police station ba jan e han re ngatip hang ne hapo ka sor jongi don gi yeng ki basa shibhongon khatsan ngot shi kamra ki im kum nong im tem ki sa kum nong im tem han re katamun ngi ladangi ngim ngim don kata ka jing thmu ba ngi laban ora shpotli ki an jispatli ki an han re ngi hapan tre kam kumbang yong ka berwara ya ka lo ka basuk ban implement ka dei ka ba shubu ladang ila ban penteri kam bhai ka MRSSE hatu ngidang don kam ya ka ILP namar ko phiong ba ka Meghalaya ka dei ka transit state ki bun ki briu ki wanya ilang ba ka jala ngi ban poish ki jala jongki ti hatu ka MRSSE ka labyang ne ngidang don kam show kumi kita ki an kum ka ILP kum don ki begi jala kum ka Arunachal Pradesh hoi lok bi ka Arunachal kum Arunachal ban Mizoram ki dei ki state pi ka kadai atar ka jing bakla jong ka ni ka sarkar jongi ka sarkar pedang hakini haka arajar arpho
haka election yang ke Manipur ki kular ban ILP lada ki poi shaka ban thau ka sarkar hanrei shwagata ka Arunachal kala judon ka Mizoram kala don Nagaland don tangba kam da don jingmut than namar ngala ya nang to gimja district than hanrei ka Arunachal namar don kam ban dai ki khappo jungi bar ka China kumjo ka Mizoram shpangi Myanmar bar ki Bangladesh hanrei ka transit state kuma piong ngi habia perkhat ba hakno kador hoy kalong asuthu ba ka jing dawai ka LP kalong sensitive ngim ko aban panremi kita ba kwa ka LP namar ngi haplong sensitive ha kata namar ka jing sngo jungi pai ba pidon kam ban snap gi pai ba nga borobor nga ka sarkar snap gi pai ba pun suthu ba warra bo be hamit pet kini kane ka jing long jong ka an kane ka jing long jing kwa jong pi kum ka LP hakno ko dur ngin len lese ngilaban le kata ka ILP kaba long bet app base ngimtip basu apply tang mental lese apo afsa gonta philayo ka permit namar phi ngi hapar khadru gitu ki ba im jakpo daka tourism mentang ui phila le chiki than sora phin iman ki yeng lese ki kamai khatsan lag ar pholak diki homestay ki guest house ki paying guest ter namar ba bun ne Assam khamtom na Assam ki tu hakno ko por ki sngo ko aban let ka Shillong ki isu sei kali ki lawan ladangi don pade ka ILP ki lan em ban suk ban rung haka jela jungi nama ladangi pen takadang ang lada phi wanra hata ka dur bakan long simplified kan long baik ka app based phi apply kanum kta pa ya ka roi ka par jungi kim ka jingyo jungi khamtom nama ladangi khang bet hang tai sebab tamot gini ki ba imna ka homestay lagi guest house ki bala bonjai nama hasora munchwa ngitem ya kata munchwa ka jingyo kamdon hare manta pe haka jing wan ki brewan jingo ki bre jingo perthe mdetang na po Assam na Bengal na po ripareng ki bon bawan ngiu iba ka kiu ka roi ka par ka kiu ka jingyo jongki lana ka kiu ka jingyo jongki kilaban im khamba kilaban pha school gi khon jongki ba school gi college jongki ba khamba tingi don kam kum kata tamun phiap don ka balance hapdeng ka development hapdeng ka employment hapdeng ka jing income generation but pandai ki jinglong jongi khamtam bandaya ka jitbanre tamun ngi hawat he kata ka middle ground ngi ngi don kam ban punhun gi to ba dawaru hakajuk opor ngi don kamru banum kata gitu ba imja khapo nakata ki nagi jingwan jong ki breu ban khaman jo hangne po jela jungi lanangi la ban balance kata nga ngait skemba lada phile kono ka app based ILP system ba merchant apply hapo lese apsa gonta breu don kam hin nama dangi le chepo room dangi le chepo Germany dangi le chepo US ru ka visa via apply hanre kene de kari ka de ka ju kari ngim ong e ba don kaman ap hanre ladangi warra kum kata kan warra ka jing anta di gitu ki breu le se ki ba amda kwa e ban wan jong perthe hande ki kwa ban chu le sangkai kum tu katu ka dan kam takada phide ka app based system ngam tip kat no kin la kata de tang ka jing mujonga le se lada ki le ka app based system ka ba kloy naman ngim ko aba ki breu kin apply manta le se dep site yo phiyo ka permit kata kan kata bahaya ka jingyo jingkot jongki caka jongi khamtam kini caka badon ki wa dan ki kshat ki dan ki long ki ba itanat bagi break dan ki track bagi sele ki tracking bagi sele namangi don kam making don kam haban warra kum kata ka balance hapdeng jongka ka jinglong jingmon jongi hangne but yaka jing rung ki breu namar ki breu sniule de shuong no pa lada pi bo makana ka cheget hang tai ru breu sniule se u wan naka ro ki wa ki bo namar shu sim ka leng le se tangat no pila cross check ne ka border sien pila rung ni ki khlau le se takado don kam e bungin pen klan yala de hapo kisnong ki thajong ngang ngech skemba man ki dorbar snong man ki police station ngi don kam ban pen klan naman ngite lada ki wan ki ni ki breu kin sa shino lada ngi lab ban tres gini ki breu runar ki bawan rong larang ila ye ki ban itu he ki dan tamun ngilala hanre dan kam ya ka sarkar bakan tre hok si kala ne em ban implement namar ya kane ka ain ka ba Meghalaya Safety Act 2016 do hadu mentang ayu ki patla ban pentre kam kangin thau ki ain hanre ngim la ban implement dan jingmut ayu ban warla kum kata ka ain takadang nga ngets khamba ladangi pan klanyi ki anjungi
ngi long ka monitoring system jungi ke deban biang manawa ngi duna ka monitoring system ngi duna ka ban penor haknu gor kom ngin le bangin yo shisha kata ka chongsuk chongsan hak jo opor ngin wara ya ka development. Ti fikiran halor ka roi ka parmo bat ka jing pensuk ban penyeso ka jela jungi bat kiwe pat ka jela jong kari. Hak kiwe ni jing thoi ka jong pi ka to statement ka PI Kapoi pelai ikut kerai penyang election. Piong ni we cannot afford to shy away from developmental agendas such as better connectivity in land and through air. Kini kijing keren kijong pi, kijing thok kijong pi. Hatu ka kedo ba lada ka wan ke railway ru. Hadu aslong kan biang trai kumba ketemu sorkan pedeng. Pemo kane ru de kawai kamat ka ba long sensitive tang ba kumangala keren nganum thok namar phi ka nga kwa ban wara ka jingmu jing perkhat ka ba thamai ngan ai nuksa khindian Goa ka don ka lenti rail ka don ki airport ka don ki lenti ka roadways babon hanre hadu manta dang gini ki benai bala dep ngala awan ngalit khanang ban pe le se nado bal awan ka sorkar BJP kala pher ne em ka jinglona munshwa ka Goa ngitip ko makalong kalong open kalong stonat benlen hakini kisngi bawan hakini ki snem bala de bala yo ka sorkar ba penyat da ka BJP kadon ka jingmu jing perkhajong ale se kala ne em ka pher ne em dangale em don jingkala ki breu ki im he gumjo ki ba am hikat ba ki mon ki di kat ba ki kwa namar hapo Goa ladon ka jingdai ki jet penreo hang te hapo Goa unu nongsong jong ka ri jongi ula ban the jaga tangba phi hapsa hapo Goa khatsan snem ki nong Goa kim salia ki kim ong ba lawan uni nong Russia lene nong England un simlo de ka jaga jongi lene uni nong ki ong ningkong de ban yo kam ki jongi lada tam ka kam na ki jongi ka bha ngin ai ki wai kumjo ngaong hapo Meghalaya rungi hapo ra kata ningkong i perkhat be ki je berne jongi lada ka tam ka kam ni ai ki wai hanre ka sorkar kuno ka sorkar ka de bolong husiar ba habangi ong ngim isi yono nga borobor ngong ngilong pro local ngimlong anti non local ngilong pro tribal ngimlong ki anti non tribal tamun ni habdon kata ka jing sotho number ba ngi shwa bangin play yaka ri jongi bakin akane ka jela jongi banwan ki bre ngi happen klan saki angi kanu jongi kumno banda yangi number phi peja ka Sikkim ngan ai nuksa ka gini gi state ki bari nama ngim don kampan ya nujor ba gini gi state ki ba he ka Sikkim kade ka caka bangitip kadon haki rian kam he ban yangi kumka dapi pe le ka Sikkim airport le kadon haka 1,000 niruspa 1,000 feet na ka level jong ka roduria mangitang 1,000 khnai spa san lese hanrei ka airport jong ki kisdang sina ho 1,000 phra inauguration kile hau 1,000 phra maurong nongrim ki bo 1,000 khat phra ke airport kalada ki plane ki bahe ki laya kaila ki linsun ki bahe ki laya la ban her sto la ban her nang to pet ke airport jongi 1960 haki 60s ngi thaw ya kate ke umro airport hado hakne ka kanti tang gitu ki plane ki linsun ki barret ki la ban ya nama ngim la ban pan he katamun ngilingo haba kate ka jaka ka khamrian khamma hangte phila ban te ka greenfield ka airport ka ban ningkong hapo northeast kumno yakani ka umro airport jungi lai ka bala biang kalong madan hanrengi don ngimla ka ban penlong kata ka airport ka bapura kapan iba ka dan ka jing deko na leng ki ba yalam mde ngam bentang yakani ka MDA 2 le ka MDA 1 menta hanre ki mua 1 mua 2 bat tiki wegi sarkar ka bala thaw bat gini ki sangi badon takano bun sin nga habang nga yeng independent ngas no tanan namar ngam don ka jingte nagano kalian namar ngahap keren ya ka badeban keren ngam kun tho ngam kun tho yano kamre ka kamra jonga pajba le bostan pajba bula tip ula pej buniat ba mono bolong kumno kuno ka sarkar bala ora ya ka jing ka roi ka par hakar kom babian kata de ka nuksa ya ka railway da pipej hapo Sikkim kilarep thaw ya ka kidang thaw ya ka railway jongki 1,000 kilometer na Bengal cha Sikkim hado u benai lese August 1,000 fulai jong muncim senam kumno 4% kiladep ka kam hakata ka jing shina ya kata ka railway kiladep ti lane gidang ti khat south li ki tunnel khanyu ti li ki jingking
but Santali ki station. Jinsha da fikli yang ka railway bodon kam tam ka goods train. Ya passenger lagi kan numpat kwa keren. Lada tangba shua pangin sana tak dong ngapan bahaya kata shua pangin ailat ya ka jela jungi bakan baki beri kini awan ngihapan klanca ki ain ki kanon jungi benda yang lada ngi wan karel ka marba mardi kan her ka dodong ka kan her ki beri ki laban hanoi passenger ngipat keren ngimnum keren ya mentangin deban perkhatang ya ka goods train namar lada ka wan kan warna bon jing motoy namang yu ki highway jungi kam tam mentale ngi yu ka jingking dam jungi ka badang repair philaban mudur ka jingma ka jingking dam hakate ka pung umyam kala ka dam kala kut ka warranty hanrai hadu menta ka sorka jungi ka pat khore mudur phi don bak ublei undon rakat bat ngi bar khoi habangi yad na kate ka jingking sapoi ka we ka por kan sukhalem bai haba ka teknologi kala ki hado kata katno simpor yangi katno ka yangi bangin thau kawai ka jingking da kawai ka ba umdei na kanika ka dam handai da kawai ka jingking manyat ki kali manyat ki breu kat bamon handai ka jing thumu jong ka sarkar kamdan hakata ka line ka don be haka kam basong si ta nga bonsin banga kam bitar ba penlong yang le se ben hermanan ka dei ro ka jing pendon ka bakla pi ka sarkar kamla ban songsit kamla ban le tangi kam tamasa cherry blossom khandai kulur lai singi ka festival Meghalaya games san singi ka game arpulai kulur penbam u samosa baru chips ye ki nong le ka jongi ki hab ya na ka we ka jaka sa we ka jaka ka ba jingai ban le wat bam hato kamdon ka kamwan kata ka jingkli ba balai ka sarkar ka songsit tang ban le igini kam ba lai singi sau singi balut diki kulur hanre yakatai ka kam ka ba yarabi ki pajba banshna ka jingkeng ka ba thamai umdi tangawai artli laitli se kim khore haba phi don ka double engine sarkar ki ka sarkar pedang bat ka sarkar jala ka debet ba panya da ka badon lang bat ka BJP belengim la ban pan lek pan ka pisana ka sarkar namar ka sarkar India mentale nga yu ikumba ka kham trekam ya kata ngan ong ba hakal kalian ka surok kalian ka jingkeng ki trekam namang la i keleng hanre ngim yo kata ka jing montoy kapan iba le se ngidon ka jing duna hanor share ngim perkhat bha kumnung inya sakman Kipun ki ba ong ba lesi ka ru koblong jong kas ka jela jong ni namar bagi don ki jaka mi ong 6 schedule areas ka ba khangla ya ki companies na barun wan la ne ban kan suk kata ka ru kami tre ka jong ki namar kumbangi i kum ka data ka pin iba kami glai ka jongi ka bede ka ease of doing business ru ka duna bha dangshan plai ka tu ka kai pot bo ong ba kami glai jong ka di ka balai ka ba ka di ka jela ka ba duktam ti pitharai kini ki daw ki balong ba ka jingbam tre la ka jingbam long la kloi jong ki companies ki behave ban wan ka jela jongi ban wan invest ka jela jongi namar kini ki daw ki beret la ni ki jing khang la da way ni da war ne kumta ka pentlot pet yangi kum ka jela ka yok akot ka jongi kata ka roi ka par ka suki em ka de kata fi takadang ngong habongi la jadi ki nong mikmat jongi kade ka kamram jongi nong mikmat kumnu ban penyaj beja ka kam menta habang ila dep jadi ki nong mikmat kimdi ban khmi lenti bangi upaj bangin her samadan namar ngila jet khanang ya phi ba phin pan sawa ka sur jongi hapo ka district council ki badon laitili hapo ka jela jongi lane hapo ka assembly menta lada don ki jingye bi ngitip hoy ka jaga ka puta ka debe haki beriu hanre ngila dep shna ka silong bypass kumnung isna ngila pen he menta kana ka jingsuk banle menta ka ka nongstein ka lenti nongstein bangi yo kata mo lada ngi don ka jing thmu takana ka sarkar kam nga bale nga ong ba ka kham ka shimben da ka lenti ka basuk kalanti basuk penlot san kelur le ka festival literary festival like kelur cherry blossom khanai kelur Meghalaya games arfulai kelur kita degi kam ki basuk bapi penlot ka pisa jang pajba hanre ka jingli kawan haba fi ke ka state ka baduk lene ka de nomor lai len lemar arna try do phila mo ban penlot ka pisa haka jing songshit namar gangen ya kata ngala dep tho nga ban kacho ngayolat ka kam festival kam de ka kamram jo ka sarkar ka deben outsource ki kam shim pisa ni gitu ki bre bapi ai ba pin yo pisa haka treasury jong pi
mendai ka sarkar kan pulut pisa nang ta ong ba nga dei ka state ka baduk ngam laban seutu lo bikin hikai ngam laban penbiang haki hospital jongi ngam laban IP ka school ka biang ngam laban ban bora ka smart classroom hapoki classroom kata ka khandai klur ne apulai klur bangi laban lon lara phi ai man ka classroom hapoki school government jongi hapoki nong kandong ai da ka smart board ka badan internet facility kata ki khon samla jongi kila yo ka jingmon toy babon hanre ngi phai be yakini kamusu hoi man phai be kata ka jingkli ba pibo hoi kadon ka jing e kandon be ka jing e hanre badon ka jing e ka ngi la jet khna ngi nong mikman ngi habdon daka road map kumbo ki ong hakno kalti ne ingin sedang bangin warra ka roi kapal lingba ki scheme jongi lingba ki MDC scheme ki MLA scheme lan MP scheme bat ka scheme joka sarkar ba lai phujai ka don lanangi kwa ban penhe ya ka surok lanangi kwa ban sna ka jingkeng hoi pinon kam ka jaka ka sarkar ka se ai ka pisa ban compensate igi trashnong gi badan hang to ban pendan kam ya ka jaka jongki ngam tharai kan e hado kata hanre ki nongmi khma jongi ki kwa bai ka linti ka basok ki ong bai oh suk ban le kumne namar bun kam nai perkhat ka flyover po silong namar ka bun kam ba namar ngimte hanre pech po asam kat chobo philaj man ka por ngale chepo ki north asam khamtam lingwa ka nogao bat ter man kasngi phin yu ka wei ka development kadang ya yang to ka wei ka flyover ki nang isna keleng ka sor namar ba susi e ba kini ki nong mi khma jongi ki lawan sang keleng mde e bagi sang ne hanrei lat ki lawan sang keleng le se da ka pisa jong pai ba ngimtip la ne ka pisa la jong hanrei da lawan phai hang ne ki long beng kumju Kadai kata bang fi long dalek tang lang ni ha Assam hadin san snem pin se I ga jingkala ka to jalla hinde pida wan ha pamik fi wan jidin pau snem a pau snem ko long kum ju ti kata long bu si ko ka jikling kling fi ga long kham long sensitive khandiat ka long controversial khandiat te min fi crunch phang to ka jingja pa Manipur bat kumnu kala ban don ki la don jipur ki theories ba imat yo ka diga jinga penya pher jai pen relan jing penya pher la lo ka niam nganum penya nu jor ya ka rukum long ha ka jala jingi bat ka I ka balong ha pa Manipur henrei dangshen ngangai phir playa sngo hi ba kala don ka jingya dawa na ki jai pen re benar ne ki ba ki ong ba ka jing bam kin thop ya ka ktien benar ha ka meglai anthem kawan rai kata ka pin phia no kata ka jing teli ke jongi kum ka we kum ka hinyau trap ti pisngau kum no lor kani ka to fide pisngau ba ka de ka jing bakla jo ka sarkar ne tang ban chu pen ayu ita tang ban chu ban long ki on ka tin paring appease them ki la ban ra ne ban pen kelai ka anthem kum ba ki dawa ki priyo hoi kata de sha ka issue ka balong sensitive tang ba ngam tharai ka de ka issue ka ba deban ya lani ka deban he namar ngala bo ka ni ka jingkli sha porba ngayu I ngala bo ka ni ka jingkli ba haba phila kan thup lightly ki tin kam don e ha ngi long kum jo ka jingya te kur te kha ka le ka wan na do ndai anthai ngi devi ka jo hanrei haba phila thawe ka state phila ong I don lightly ki district lightly ki tribe officially phila ong phi hangni ka de kam de e ke nga ong nga susi bangi pram ngi ya tho ngi ya kan tho e lai phujai hanrei kam de ka kam nga bo jingkli ye ki yo chief minister but yo arts and culture minister ba polling do ba ke ba panlong ya phi banlong insensitive ya ka sentiment jong ki breu le se ki basa apo jante his number long kan bolong ngilaban ong don ki breu ki ong ide ki jante don bo ong ide ki khasi puna don bo ong ide ki khasi ka long kan bolong ka shong ho message ngi namang ilong hi kum jo hanrei banlong politically correct ka hangni ka jingli ka wan ba haba officially ka leng ka parthai ka lati ba don ka jante hills don ki khasi hills don ki garo hills don ru ka jante hills autonomous district council don ka khasi hills autonomous district council don ka garo hills katamut piladep tho haka website jong pi jong ka meghalaya ba there are 3 major tribes hapo ka pitpet le haka website jong meghalaya pinu I katamut pan I ba kini takalo ka jingkli nga susi ban yu I ba pra mangingi ya shrut mde kata ni de ban bo jingkli ya ka sarkar hanamar haka sarkar ngi don ru ki MLA ba wan na po jante is jante hes ban west jante hes pratli ki MLA ngi don kitu ke ka kamram jongki hato kitu ki mde ki bre bingi la jet ban don haka cabinet ban pensawai ka sur namar ngi ka basok ba ban solve ka ni ka problem la ban ong ben
habak pi namar pi ka jing kadai ka kani kadai ka anthem ba thau da ka sarkar amde ba thau ubri de ba thau jing rai ma fi tep kat bomon thau jing rai ma kat bomon hanrai kadai ka anthem jong ka state ba thau de ki politi di da ka state ka sarkar ka cabinet ka approve ya ka apa pi approve la don mi ka jing kli ba to ngi long kum ju hanrai ngin ai no arlan jong ka kten panar le sel ne kten jan dia tang ban chu respect ya kata ka jing sngo jong ki tangum ta namar hangni phi ka jingkli kawan longkat bolong nga ngech skemba la ngi hoi ngi laban ongi degi khasi pada ngi degi khasi ki jo ngi kren khtin nama khten thli jongi kade be ka khtin sora ngi tho ngi tar be daga to haki balang ba pher so jain ta hills ki pendon kami daga ko jingroi ka jo ki kren hi daga khtin sora bang ka khtin khasi pedang bang si pendon kam hanrei tang ban burom ya kata ka jings ngo jongki lada phi ai airline haka ktin panala ne ktin jente akum baki kwa ong kan ora jingma ayu ngapo tangi ta jingli simple kamdon e nama ngamdeu linguist ngamdeu historian harne ngape tang naka liang jongka politics tagadong athrai hajaka bangin khnyum ni deban kli jingkli gitu ki sprangut ki emele badan po is and the hills but west ba phi haba ya phi la jet ban longka sur jongi hapo ka assembly ba phin longka sur hapo ka cabinet to batai ngi khinden balai phi khem ong ba to ngi longkum jo hanre there is no harm ba phin include airline just to respect the sentiment of giants lene pnars whatever you call it nama officially phila recognize because ngang it's scam dangia keren kat ba keren ru ngam tharai kitu ki bre ki basa po giant hills kin tere ban pan kalai ka kerting juga district jogi kin ne hi kumba kala along nama nado pasang nama phi ka jingma ka wan lada imat ngamtip tengkan ngawang imat dei ka kam politics bale lek khnang imat ngene ka sarkar ban warra ka jing sngo pher ngamtip ya kata ka song hau pajba ban sutho hanre ka jingli kawan ba haba phila don nadu bas thawe ka state phila don bet lightly ki district lightly ki tribe phila ong bale phim burom tang ban shu burom ki ong to bono airline bele nama phila dep kun lupa lai jagi kinten to Aisa airline nakaktin penarkan donong ayo. Kalau belum national anthem juga, kita betul kau tanya juga North East apa tu? Lane lade ben lada piong anthem telene lebe kau ega ktin lese lebe ktin parek non kam shuban ya kusle lene le ktin khasi tamba ugaro numtre pinle ktin garo khasi numtre da pile apna long kami hap kai long lada de hawai lada ka long number pi hakne ka jung lebe ngim long exclusive mi lobe inclusive. Tang ban to be politically correct. Ngapet be yakane ka mat kamde ka jing ya Thalia ba nado history kalong kumno ya kata namar tip hikitu ki bala pule bala le research hanre ka jing bakla jong ka takadang ong imat de ka jing le politics naliang let's say jongno ban warra kata ka jing ngo pher ma tang balom ta ngi tip che ber rew le nya le kawan long don e ka jing namar ngi long ong 95 96 97% bilawan ong ilong hikum jo namar ka kaktin ka thale le se ka te korte jaj hanre tang ban syuburom ngau ya kata tang ban syuburom because it's always good that you take everybody on board ke pi haba pi yelam kinong yelam jongka sarkar ki deban long sensitive kadang ngau borobor ngaleng ngau kadang buan ni ka ktin kadang bha ngaleng ngade balong le ngale ngase ong ba hap kutup lang gi ktin maram le se ne war hanre ngimla ban le kum taru tang ba lada ki dawa phya bai lada kim dawa ka song haki hanre hakne kanti ba pani ba Pilashu ignore no kan ong betang ita mdi ka issue ko beh ngong borobar kene de ka issue ko barin ka bala bon solve hang tu hanre ka jing ya ka jing od kamde hapdeng jongi ngi de ban bu kene ka jing kli hagi tu ki MLA jongi bangila jit khele kli yo korat sangma kli yo polling do ba balai phi tang airline do phi kamen tang ban shu burom tang ban shu respect ya ka sentiment jongi tang itam don e hanre ngala de ong ngala keleng ai ki ngi don daga khasi jen tiap KGP sinot pi kla don lupa kata ngi ong ba ngi long kum ju tang ba le se ka tin thli bagi kren hayeng ka pher khindian na kata tin thli le se bagi nang kren ngabat pi ya ka tangi ha burom ge namar ka diversity jongka ktin jongi ngi don kam ka jing reuspa jongka ktin jongi ngi don kam ban penim namar ngi ka ktin ngasi ongi lok jongaro ngasi ong ka ktin mga kren bat pi bat image jonga le singa ngamna namar ka pher namar ka de ka ktin ka ba pher khindian le se hanre kamde ka issue ka ba Ti abang ikren pada haga kene kam mo
ka baga rai ga jong bi pilashim ni te ba I Dr. Ricky Singkon ide parang no hikaya po nehu ti brosh kata menta lagi post name play tre lang do lada kam de na ka ka department ndai PE ya ka university ma ti kisngo kumno haba pi ni ai reng persya yo parang no hikai ke gijing pair haki agenda gi jong pi Kubrisipon pi kata ka jingkili nama pila jisha ngam das tu nade ba pin jer kerteng ta ba je ba pila jer kerteng hoi ide I me Dr. Ricky ro dei porok jonga ni join ni ho hak jo kasngi komuno hikai laga jong ka film laga jong ka department andre kam don kam ngal ang hapa sedang ka jing yang jonga kam don jing pani hab badno menditang Dr. Ricky wadu mapala bapala ro ngalaju don lang udai ba itu ba ko ngamparen ro ngala itu ba kiwi jong Robert John ro pabinang long no hika mangi gidi student jongi hapo kapani ba kabha namanta gi je benreu kabha number ngi warra ka mission jongi ngi warra ka jing sngo jongi ngi aila yo pai ba banrai pet ki options pidon ki options namar borobor ni iba haka election MP ngim jidon option ang yang bam dan uteru bam long te aina yo ne barem hare hagani ka kanti nga sngo comment ban ba jisanga kwa ban bendon susu ki candidate ba mat pet upai ba ula yano umon yano mde namar kumagaong pipa yo way tang uwe ula bandai nakanok no ka party la new independent pipa tang ba pha you send the best man kumagaong send the best man to represent Meghalaya's voice of parliament. Ka jingya rai jongi pajba ngi haburam longkat bolong. Ngam don ka jing senior ne jing sngo yakini ki kertong ki badan lane kono ko party bala penying candidate. Hanre nga yeng ba yakan dong rib jonga nga IFI ka vision jonga. Ka vision jonga kamde tang namantakan ni election. Debede tang mantakan ni election tamanga de ubri bomdan taka mission amdan taka vision amdan taka mission kumdo ban poisa taka vision yang hanre nga ai ki pajba ya kane ka jing penpau jonga ka banlong kumno ngin thawe ka Meghalaya bathamai ka basdang habde benang de hanre ngam sngo namar parano hikai ngi don ka ngia borom kliang we ngim don ka jing ya persya ngam don ka jing ya kan tho namar ngi de ki parano hikai namar Syabangin here election dong ide kino hikai ni hap daya kata ka borom jongi ngal kumangalaong nganum krens ne yano uno kertong ro laban dai kono ro party ro udai u competitor udai ki candidate mentang ngi ai ki pajba menta ban rayang pen uni longkum ne kate longkum to jet mafi pimon ban pha namar pitep pim katang ka jingkar pa jonga ba wat pet than udai nak eka party wat pethan udai independent ne udai namar longkat bolong pihapa uwe ubreo marwe cisen la cross ka border banihat pidon marwe lada pimyo u candidate ubai la benyeng ha kejat lajong hangne lada udon kam kejing kristan sakamon sakadiang tamot ban poi ha parliament hap yeng marwe hap deng kisnar ki bala ba tubit sabo palan naki jala ki behe kumno ngin pensawaya kasur takadaw ngam sngoy namar ngaong the more the merrier tangba pidon ki options perkhat bha shwa ba pin I vote namar ka jing I vote jong pi kan wan yalam ya kata ka roy ka par ka ba ka jing muji perkhat nga ayaki haka da phile cheka website jong pin ngadon ka jing muji perkhat ban thawi ka Meghalaya ka bathamai kanno ngala ngamtem let's say son's name, spouse name, cousin's name, our first name, life first name, ngamtim. Tamba ka jing kwa jonga ka de shwa bangan yap. Nga kwa ban yu iba ka state jongi kan de ka state ka bala develop. Namar kumalaong ngila dep up katas name, son po ars name ngila la up. Ngin up sakat no. Such is spouse name, our spouse name, kani kan de kan ngihap sedang benbo mau nongrim nabenta ka jing perkhat thamai namanta ka Meghalaya ngin sedang da kaneka election arja apsaw ngan kerpa digi paiba lada pi ibit yanga ai ka vote yanga jong pi yanga nget yanga pinum do jingkermen nama ngayeng kum ki sur jong ki khna samla ngan perra ka mission jonga ka debit kumno kini ki khna khamtami kini ki first time voters ngan kerpa ekiba ai ka vote jong pi namar ka fidang sedang first time hawa pi I vote what pen sngo ki jing sngo perkhat tangi ki agenda
ke kata ka developmental agenda ke kata ka agenda benwara ka roi kapar vote yo tau candidate ba pi imon namar menta pidang sedang first time khamtami khunjonga iru dan iba first time voter ngai inga ong ngan ai la de fi baning ko ngai ban tap vote yo papa jong pi kumjo nga ong ki weru ki ba dang sudap khat first name ki ba nyo tap vote sedang nakane ba pin je yo candidate pi petang ki mat ba usim umdei ko ka jingya de don kam ki we namar longkat bolong Weu MP uhap represent bro gini laipun riteli constituency. Ula bende nakano naka party lene ula belong independent ko belong mga tangba pi hap pet sani ba perkhat ba hawa pi lech hapo ka ban tap vote perkhat ue ban wan ra ka lawe ka bathamai. Ngi don nam don namanga ikna samla ngo kumuno hikai ngo senai namar new iba da pas nang ne lese kin lechno. Dadap jong ka undergraduate ada postgraduate lene kono ka jing pulis ki PhD ter kinyo kam ne am hakne ka juk matang itip ka kam le kam don kam sarkar le tangkat no gidan han ngim don ki industry ki babiang ngim don ki factories ki babiang ka jing thmu jonga ka lombe haba ka sikkim ka labon don khandai tili ki multinational company ki basna pharmaceutical kini ki dawai kini ki pharmaceutical industry multinational don ki national luk tamba bun ki multinational khandai tili ki don kumnungi kawai rungim don Kidon ka beer making company, kidon ki wine making company, kidon ki distillery, kini kini poro hadi kelat benyo kam yo jam. Namar ladangi umra kajing perkat thumai. Ngim penseluri kini ki kena ki badon ki ka ki jimbut jong ki ngin aila di ki bandon kin jagi startup pakin ya seng ya ka kam jong ki Mdi tang itu kindong ki kena samla ki ba wat kam hanai kindong ki kena samla ki ba ai kam ki we kata de ka jingu jonga kata de ka vision jonga ba haka jalla bangin thau nang ne sakmat kan de ka jalla ka ba biang pura salansar ka khamtam ladanga wara ka roi ka par ngan sedang bai ngam thok ino nga de no hikai mar khamat nga sa halau sutun nga hikai pon nihu ladanga thok tamun nga kumun hikai lasai nga lech po classroom ki khana ginong kumno tausar haba karen hapai bate karen be are hakamat umnot ban karen mutala ne uthak usukor ngamla namar ke mangale nga hap kan ma be chisen sisngi nga hapoi haki khmat jigi khana jongi ki bawan ne ki jaka ki ba pher jongi ne ki nyotli ki district bat garo hisru bat na barjalaru nga hap la benye to khamat ban pej ngala persyang benora ka meghalaya ka bathamai pi aya ka jingkar shanjo pianga ngejanga pinum babe namar ladangi kumbang ladang nga kumuno hikai bala asempang la yo kat kene ka exposure nga don ka lad ben ladang nga ngam tharangi don shu ka hop ya ka tamde banga kop lane amde banga nga don kaman pensawa ba nga don kata ka jing sngo nama nga de na ka yeng ka beduk nga sothu ka jing jong gini ki khna ki badon hagi thai nang kadang lane hap osoro bon ki ke ka plan jonga haknu kerkom ngan pen trekam le singam pat plamata nama pat de kapor hanrei ka don ka jing buji perkhat habang yong ngan wara ka roi ka par ki kam ngan le bania kenti ka pule puthi lane ban kenti ka roi ka koi ka khya ka roi ka par te ngala don lupa ka plan hanrei le se kan sapoy ka por mga sabatai hakapor phi rai ban yang election day Kiladon kiwe kinu ki seng sai perthei bla wan beterbai phi ban penyesok lam bagi seng jungki kiladon ganum jer kerteng hanrei nganum thok ro ngan ne manwa ngangait ba habangi im haka public life mo kumion haka jingim ba pajba ngim long monthang ka ningkong ala jupan tiket ya kata gi pajba de bantim ala jupan tiket na ko nganum jer parti kam don jingbat banjer kerteng nakoi ka parti ngala jupan namar ngasngo yahab ka ideology but ka ideology jonga kumure shimen harele se utena jorong udan da ka plan namar tengkhan ngiong ubre ula bantang ban propose ban dispose ka sang hote try so kumang yong man proposes god disposes tamun ngila bantang menshu tarwa hanrai ka approval ka haban na jorong imat ka approval Bandai na kata ka parti imat kamuan namar utay na jorong imat umkwa hanrei upasyaw yang ayaj ba sakmat hoy kidon ki parti kiba nganum jar kerteng bala don ka jing pensko ba ale yeng na ka parti jonga hanrei ngong em namar ladanga de ubreu balet pantiket na ka keleng ka parti kapan pau bangam don kata ka vision jonga nawan ta ka mekelia namar ngangit scam ngong borobor ya kata pin pa uwe MP
long kumno dada long independent long compare kumno la dada nang ka party namar hap tre marwe hante po delhi namata jang phi hoi da wan chening in wara ka development namar ban wara ka development phi hab don ki ideas phi hab don ka jing muji perkhat ka babyang nei phin sedang ngala dep don lupa ka plan lada ki penjob enga nei ngan sedang ke ka kam manga deben bo hak mat do kalan lupa namar kumuno hikai ngala sempang ba ki ni ki kam namanga phiru i gitu ki article manga se thwa posilong ta na do harjar nyo hado menta kadai ka jing sngo jonga ka jing duna hakai bon ki liang haka pure puti haka koi ka khya haki jing bamdon ki surok bamdon ki street light bamdon ki school ki bobyang bamdon kata ka lat banyo kami jam ki khana samla jungi hanai haknu ko rukomin pur ulong ya kata ka shong haka por ban wan ngange kanili di tang basdang ngawi pi kani ka election kadai tang basdang ban thaw ya kata ka meghalaya bathamai ngange scam ka kam jonga kan sedang haden ka election number Suppose name, arpos name, lifepos name nang cakap ngangej scam ladang i trailang med bat mensim ngin la banwala kata roy kapar ka jing don kam ka de ka jing kersan jong ipaj ba bakin sutho bakin join bersno ketilang haka ka mission jonga ngakwa ya ki bakin don haka don nang haka mission jonga neki kila bendai neki pai reulom la bendai ki kinu ki je benre bodan pang dai tribal non tribal unu je benre bodan ngakwa bakin ya trailang namar habang iong ka inclusive growth ngimla bantre tang namata we are ki je benre hanai ni hap tre namata baro khai salan sar gan wan ra namar pi sngo kam jenjar pade ya u independent lada umyo ga jing kersan jang giwe ki seng komentar ka den ka seng BJP hang tai ti bat ka NPP hang ni ka snok ti ba ka BJP ba ki bagi seng barat atau kam bu jing pade ban mi kumu independent kumno unla ban pin ko ngo ki bagi ngatrai kam namar fi ka ni kataru nganum thok lada pi penlong nga ngan ai ka jing kersan lan bat kuno ka parti ka bala banu ai pisa ingi banu development hapa ka state namar phi ngi ki pha tang arngot MP na ka jela ngimla man pen tan nga probon ga pi habangi ladangi biang kombolong ka South India ka ongam khuslai phi kinong Delhi wat batai start engi ngila biang na dong sedong kham start mangi ban ya phi kham biang mangi ban ya phi katakan ni jong phi ngam tre namar ka medical dangla ka medical entrance exam jongi ka development khamla jongi ka khatin ka thele kala jongi ki briru ki kham start jongi ban jong phi namar ka jingmi jong ka state ka bun kham bun ba ai ka state ya ka center ban ka center ka ai ka state hanre kum ka jala jongi ba duna ka jingmi ngimla ban pe nga ong phi haba ka ngayeng ka don ka por phi happen don ka por phi happen jam namar phi hap khro ya ka center namar hakane ka federal system ngitep phi don kam ba ka center kham tam ba phi dei ka ki state ke barit baduna ka jingmi ni don kam takadaw nganum salya hoy ngim ong bangin ya sha kunu ka an bagi wara ka an ka bamihap ka an bamara jing mota ye ki breu jing hapo ka jalangin persya hapo palen persya handela da ki wara ka an ban para ka jing bah ka roi ka par ngi hab ya sha ngam la ban ngan chu ben bet la ngan chu persya bet tang ban persya hanrei ka de ben de bet agenda base issue base support ngilaban ai namar lada phi phai nga kumu MP jong phi nga ban wara kata ban pun urlong ya commission jonga ngadon kam ka pisa sanspa kelur lene 1000 kelur lene khasanspa kelur don kam ka pisa ban wara ka roi ka par klem da don ka jing suthu jong ka center khem da don ka blessing jong ki center phinumla kenu ka plan jonga ladam don sisa ka jing kersan na ka center nginumla namar ka ngitip ka sti jong ile tang ban siu tulop tiknai gin hikaru ki doktor ki nurse ki kimla tikne halor kata ka pisa ba wan ru ki pendon kam bakla pui arpho lak kelur ka de ka ram jongi jong ka state ngam tip pai ba bale usnga pe jar bale ngim don kata ka jing yakhi bale ngim don ta hanre longkat bolong ni don kam ban suthu ba kani ka sukar ba ela mata ki pai ba kitip nganget scam ki pai ba kitip ki kertong ba yeng ne gini ki parti ki longkom na namar pi dak lada dek makana naka kumba fijer karta ka BJP ru pilai hang ne prime minister wan arsen home minister sisen hanrei khadu long hi kumba long namangi yo hitang arngon hanrei ladangi trailang ngaong pi ngi habiasian haka sain perthai ngimla ban songsit ta dang pi ngam songsit namar kani kam de ka football match lene ka cricket match kani de ka kam serious ngapar khan ye ya shimet ngala ban ye khun badno banoro namar kan wara jing sneu lene jing bhatang enga hanrei habanga perkhati ki bon balang
ngala nga perkhat don ki por ngahap pendam kindian nama laga jik pendam kindian ngala banong ke center page kane de ka jala jonga ka beduk kane ka constituency jonga ka beduk ni jingyo ngi duna ni don kam ka jing kersan jang pi banwan ra ka roi ka pat ha kata ka nongrim ngayeng ngata kata ngong ka jinglong independent jonga ka ailat inga shibon bandon badno hapo ka center larangi dagi pajba ki ailat inga ngan trelang bat ki hanre nganum ngai kat baki buldo sang ne state kumangalong ben sai pajba game de basoto pakla ka hindi ngam persya hanre ngam ko aba fin force nga ban long ka hindi ka official language ka megalia lanno ngam tre ngangan nang bahaya ka hindi ngalaju dong no ka hindi hanre ngistunat ngimisi nama dai ka tin jong ka region kumno ngan isi hanre lada pi ong em ka hindi ka de bandai ka official language ka megalia em don kampan sutu ban nado ki mensyua ki por kongres ru por bersensyar ka kongres hapo ka center bar ka kongres hapo ka jela ka ketin hindi but english ka yat side by side kono notice ba wan hapo ki central government ka wan by haketin hindi but haketin parang tamun ka english but ka hindi ka dei ki language official language mengila itu da ka center hindi tang mata kasngi shwa bingin penkod ikan di ka program ka jumikal ajrong ha tasi Fidan ka kubor ki nong pet ki jongi. Ka kubor balingkot ka David kumne. Pet yenga. Sutho ke nga keren. Let sa ka website jonga. Pet yenga ke ka qualification nga don. Ke ka kam mangala dable. Ngala dable life hujai ki kam pinju i lade bo detail hang to hakas nong ayu ka kam ayu ngala dable. Piladep sngap yenga. Pilai i ka moto jonga, pilai i ka jing thmu jonga, pilai i ka vision jonga, jing i jingai jonga, pilai i ka mission jonga. Lada fis ngoi habat ka mission jonga ngan kerpat ya phi ba num phai shino pin aya ka vojong pi nga snok tilang ban nga ban penur long ya ka ne ka mission mangadon ban wanra ya ka meghalia bu thamai hakine ki sans name spos name khasans name arfos name nganget scam balarangi tre hok khlem da bam sap ka pisa jongno nama ka pisa pai ba kam de ka pisa ba pin pendon ka bakla lanangi pendam pendon kam hok ka pisa Ninyo ka roi ka par khna samla jongi kimde bendo jingkermen bala de pule kinyo ka kam ka jam hagane ka jala jongi bangin pun sluro bakini wat kam sabar jala klemda isi yono ro burom jongi la jong hanre ngin sarong ya kala jong bangin burom jongi wai ngihap burom jongi wai ngihap sarong ke em bangi don nama ka ktin thli jongi ka ngida ngihap pendon kam hanre ya ka ktin thli jongi bre ngimla ban persya longkat bolong nganum thok ngalum syukor nganum pen BJP diki lai projeki kenten halengan ong ben ngan yeng ben hakan nong rimba ngakwa ben perkhat thamai hakane ka election ngin warra kata ka jingsngo kata ka jing perkhat kumno ngin thawe ka megalia ba thamai lada phi ai ka jingkar sanjong phi ngangai skamba ngin pen urlong ya kata hoi ka kam de ka basuk namang ka deu independent candidate tamakumaka ong lada ngam yeng hakiki jonga hangni sen la ko rapo hawa parliament nganum la ban la namata jongpi ngan pen sawa ka su jongpi ngan pen pau ka jing jongi hapo ka parliament lada phi ai la denga sachi se nga kerpat e phi ba habi phile tep vote kan mau ka kerteng jonga tap ka vote jongpi wa kongsan number manu breu beduk ne besuk ne ba ruspa ne ba telat ne ki don be kawai ka vote wat pen le no ai ka vote jongpi ai ka jing thmu ka ba thamai gin wara ai ka nongrim ba thamai ngin se na ka ne ka election arja apsa nga kerpat e phi ban ai ka vote ba kongsan je phi yenga kumu u prosel lakhon kama u candidate independent jongpi naka shillong sit kubleshi bot Kubleshbon ba tingi sachi sengi pen pa be ya ka jing kublei ya i professor lakhon kama i bala pelat por nang wanwan hagen ke studio jongi banyak keran halor taki mat nani ke agenda ki jongi kum hakadi rai ke bagi ke je kun election ke jongi ban let me kum taw nong mi khamat sha ka lok sabha but kumba philayo i but philayo snow ya kita ki mission but ka vision nani ta jingi i jingai but ka jing thumu ke jongi nakabenta ka jala ka jongi banwan ra e kata ka meglaya ka batmai but kumno ban thai la yo kam yo jam but kumno ban pin ko bor yo kun samlao jongi kermen ba kan ka election ka ji kun ka jong pi kan long sei so but kublei bon sa sin pa ko bor ka jong pi bangi akwarum ai jing kublei ki palok ka jongi ba pe ka ni program kublei ka bor ka jong pi baro ngadi ibang ti mauri nagamentaw for front media